Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro kini gilongi khubor bamta kasni. Ha ubnai leber ka yau janmir kala jam sha ubnai bakat do ka belatip kum ka evening market ka belas dang na do ka khat kundai turik u ka lalingkon. Bun ki samla yo kamai ka ji na kasap bala yo jinghi kai na kitna sarkar barkumju na ki pat ba nong rep ki belawan ra ye ki mar ki mata bandi hapung nan Polok. Ya ketika jingiadi ya thiet lala ban shem ki dukan bam bar ki we ki dukan badi ki mar babun jat lembar ka jingdon ka rinsan ka put ka tem ya ka bala kershan da ka MG MP habayo banyakran bar ki nong di jingdi ki blayo jing kershan na ka sarkar uba ni kholas syang pliang ulaya thu ba open pau ya ki nong penyat ya ka jing tmu ban nekmen ya ka ni ka jing job da ki program bakerpang na ka benta ki tu ki bakwa ban lan na ki jungbon kam baman kasngi ka jingnet sha ka yo janmiet hanan Polok menta ubnai phenmat ya ka jingkmen bat jing sngob ha So ya government jong Meghalaya ke bala aila tinggi ban simenta kan ka evening market adon ni ka jing mentoy entai ni dak milen ti khampa khamta mi kini ki we ki farmers support kini ki ayu market ki wan tang sisir ski nata ki no kilong discourage tamar ki mi customers wanted kim sno mentoy ban wan sini dese na khamla jingiaroh kini ki we pat ki stall ki don ki food stall ki ba ni snow ba ki ang ki expect ala ni ki kwilen ti ban yo khambun bandi ki tiar ba ki lapan kre ki ajing bam ba ki lapan kre lese kaduna gani ka ba ong ka jing pen bna ka jo kubor ka advertisement relada don ki big ba wan ka ni ka yo ka ber kan biang bha kadon ni ka jing ko kan yat ngala ba ong ka benta gimyo sibun customers yang personally ngasu kala don ki jing mentai ngamda snow do nong than dai nga kran ngamda ki we ka bang yo snow ki thu wala kataru kalau long ke justang ke ba itnat ini kwilanti nang ni sakmat jaga jing dese de ai ki patai ku bor ki lat social media in kamyo sibun ki brig man wan ni nang tang ni kamyo shishu ka jing mentoy ka bangi nang kwilanti iyo yang ni bobot ni dibuat di bawah budrek kata ki guna pak ko yang bom don jengmi atau nak lentu itu so ini ada mulai kwilanti man yo ban kamyo andre man ong bang nga du nong ro nam la man ong ta ka shu ta yo sibun mar ka bai wai ru kala kam he ni shamo kami higa bai wai tang long la tang kam yo kami mar ka tiap dunga kam kam ka tiap dunga kam te ka marput kata la ngam la di ru kam lele tadi ka marput tu nong shisha